Tika kada ko pelong mo kawe kada jintlot jong ki sakhi sabut ki beriu teng ki balik ban sakhi hang tu limba ka jingjrong jong kapor ban bisar te bun teng ki kelano ya kita ki sakhi mo teng ki kum kelano ya kata aru kawan rak ka jeng ba sakawe ru ka bakam kam kalong ba nakaliang ki kulit ap ki simban tokit idei ban penbiang ya ka jing tokit kidei ban le kata kurkom ba kani ka kies kan ya chakmat bat kanum ja kanu ya ka ba kandon ka jing wet hakadeng om dei ba kala jamin kemut kala no om tu kamlong ta ndrei kakis kadang ya kita on dala bisar lada kani ka kis ka klan yang hadin kemut kasanom ru kan sya kem bat kan set kat kum ka kendon jong ka an ba kan set lani hakanu kuno kujing pensitom jong ka an perlok sesin pat nga pediang song bahabiang pi sakani ka video ko jonga ya kani kapor ngnya ini discuss what fish pang kataka jing yo jamin mau kataka bill nyu i kini kisngi ba kasonom kabadai ka lok jong u raja ragubansi ulah siap penyap no agni sambil adap mentang la adap yo jamin mentang nyu iru haki lat patai khobor ba uni uraj ku shoharu uni ru mentang ula apply ya kataka ban yo ya kataka jamin ti kawai ke jing kelima pila banyak comments hatu uni uraj ku suha ula banyak mau ya kataka kabil kataka jamin to ka song api se bicar mapi te so bangin pois kita ki ge berkhoi tongin ya nga kwa banyalam nanti ban kwa tongin ya tip suai kita ki jaj kumno mo ni ban yo jamin mo gidon lai teli ki kindon ka ba ka an kalabo ta ka na plan kita ka deka anticipatory bill kani ka bill kalong ba kani ka jing yo jamin lingba kani kalong ba sisin ba unu nong le kam sneu ada dai unu nong panya briu nong tu lani lada unu briu usa IFIR ti ula ban apply ya kataka anticipatory bill ka bamot ba swa ba kinwan ban kem yu kemut un yo jamin no ni im ta ki kubor sepang tu pawan kerama bai dei bat ka case bat ka log jong ni chief minister jong kasam ba ula pan ya kataka anticipatory bill ka Telangana High Court kala gran yo kumba sita yo ye kata ka anticipatory bill ka ba shaban kem yo no briu bladap sa IFIR kamot ula yo no ka bill kamot kipulit kimla su ban kem yo sakawai pat ka bailable offense kamot ba lada ka case kalong ka ba jam kam da dai than ka case ka ba khia kum ki kam panya briu ki kam kidnap ki kam teroris kum ta terte lada long ki kam tang ba ya kajia ye kum tu ki ba sulong normal te ki kini kinong sya kem kidon ya ka hokban apply ya kata ka bill ya kata ka jamin te kila ban yo bill kemut ka katkum ka jingbu jong ka anyi dei ban ay ya ka jamin ya ki te sakawai pat kata kalong ka bakam he kani kalong kata ka non bailable offense kani ka non bailable offense kemut ka dei ka kanthop ki case ki ba kum ki case penyap briu murder case ki terrorist case te ki kidnap batum tatar ki case ki ba te kum kini ki case ka court ka haban bisar lada biang ki kita ki sabut ki sakhi mo kum kita ki evidence ki ba ngelaban ong te kemud lada biang kita kemud ka court kamla ban ay kataka jamin bat lada ka telot no lada ka court ka syamba ka jing sakam jong uni lada kadai ka no ka case ru lada dei ka murder case lani lada dei ka no ka case ka kidnap lada ka rape case lani kita ki terrorist case lada ki evidence kilong ki batlot kecing pensisa mo kum kita ki sabut kilong ki batlot kamod ka court ka bisar lada namar unu ubriu basakam hi udon ya ka hok ban hap un apply ya kataka jamin ban yo jamin lingba nong esaj anjong te hakane ka rukom golong ba kani ka non bailable offense kamod ka court ka bisar ba bat lada ki klan ki sakhi sabut ba uni ubriu pensisa ba ule sia ka kam ko besniu bat ki pau kita ki sabut sakhi ki babiang kamod uni myo ya kata ka bill dan ya kata ka jamin namar kum ki judge kemut ki hap study ya kata ka nature of crime mo kata ka long haganu korkom kata ka crime ka bulale kumaong sa kata ka strong evidence de bandon ka evidence ka klan ba hakut kum judge ubisar ba hato kani ka case ka don kita ki sakhi sabut ki baklan ne kalong ka batlot tegi bisar kata bat sakawai ru ken bisar hato lada ngin ajamin ya kani lani uni ubriu hato kani ka briu ya ka ba kan yo jamin kan pet no nagari lani nagajaka ka bagasa
kataru ka bishar ba te let's say kani ka brio ka don jing temu ban penduk no kita kisebut sakhi let's say mo kum kitaru kila bandon te ka kaying bishar baru ya kani atau kani lani uni ubriu don em ya kata ka crime history kabala jateng ke jingle ke jong u ki kam sniu ke jong u ya kani ru kakut ka bishar ba kipej ru ya ka jingkot jingkhya bat jaka age factor mo kipej ru ba ka briu dan ubriu ba ngat aga jing sakem hi ude bandon na kata ka jingkot jingkhya ka babiang abang i gini gisngi ling ba ka jingyo jamin jong ka sonom te tong ni tip menta pilai iru ikiwe ki video gi papen mi kadau ba kalong ba tong ni pej menta mo balik ka sonom ka yo jamin teh lor kita ke bangal abatai phimne tingnya sung thu menta katkum ka section R4R bracket 1 jong ka criminal procedure constitution jong ka di India kakut ka syamba ki pulit haba ki kem yaka ki klem batai ba balai la kem yaka bat katkum kani ka section ka banga batai hang tu la kadon kalat ba kanu ka briu ka ba sakem la ni unu briu ba sakem deban batai nakadaw ba balai ba sakem bat hakta korkom ka deban biang ki record deban biang ki jingtho ti sabat ka weiru deban ailat ya kani ka briu la ne ya unu briu ba un appeal la ne ba un don yo tau lawyer ban yo consult bat u lawyer bat unong saj an jong ka te kumba ngi syamba ka men hi ka de kata ba ki pulit jong meklaya jongi kani ka SIT kala kumba klano haita te kala long ka pentlot no ya kani ka jing bishar ya kani ka case let's say ya kata ka por kila syukem no kila syu mudur ba kani ka de tangka case ka ba jam mo kumki kam tu kumki kam ya kajia kumki kam ki ba ya kan roy ba penthot ya ke emlang salang te kila syukem no kata rukom de klem batai ba kani ka de ka kahap ka modern case mengikem nam tak daw ngidon kata suspek te lor kani jing duna khendiat kala ban long ba kayo kloi ya kata ka bail ne kata ka jamin kipen paru ba halor kata mo de kata ka clerical error te ka court te kampediang ya kata ujaj umla ban pediang bakan long ha kata rukom labis ya kani ha kata ka section sauspa lai oblique 1 mo jong kani ka BNS te jing sisa la dei ban mention hakata ka section chispa lai oblique 1 hendrai kataru kadon hi jing bakala khendiat sakaweiru kidon gijing duna ki babun pha imat haka record nadu ka basdang hi haga balayo kem ya ka sonom na po Gajapur te hakani kerukom ka salong ba ka pentelot ya kani ka an bakan ya chakmat te kawei hoj ka sonom kalayo ya kata ka jamin mo ka jamin kalong ba kajing penslem ru ban tian bishar taru ka degawe hi kajing penslem ban tian bishar namar katkum ka rukom hi kajing tian bishar pulit kila pensisai kita ka kadai hapo ya ka ndriu phau bat hapo kandai phosngi lada degi case ki bakham sirkhai te kala ban poi ru hadu kandai phosngi te menta ngi pej la palat ya ka sipho banai khatwei banai te ne ka case kala nang telot but nalor bombiang kita ki jing penbiang ya kita ki saki sabut ka jing bu ya ki record ka per kalau nga kata korkom ya kanu ka case mau lada ngin batai lada ngin ya snuthu kalong ba kum kini ki jat case ki baja te ki sabut ki saki ki de ban biang namar lada unong ya saj anya pokot hi unong ya saj ban pelaj je utu briu mau yu unong le kam sniu usaj ya le hi lada phimdon ya kata ka sabut ka babiang ban sukuno tang dakak tien kalong ka bae hoj kumbang yu ya ka jingja hagini ki snem ki bla dep haga jingmut dor jengi kim ki briu ngim sngola nge chu ban ong ba kan long kum ni la haga jinget jongi kumod nginget bet ba kala dei namar ka plan kat kum ka jinglong jong ka story ka jingyaj kum tu ka jingsa panyap dong uni u raja te kala yaj kum tu jing sisa kam tadon su ka ai hindrei sisien bang la poi hakut pat kakut kakwa bet ya kasebut ka babiang banrai penrem ya uno lene ya kanu ka briu don kam ban khlan kita ki sabut ban sukono da kaktin lane ban supen bor da ka ba torsor ban supen plaju bor kataru kam ban long lada kum ki pulit lane kum unong ya sajan ubadai ban yale persya ya ka uhab ban penbiang na dong sadong kita ki sabut ki saki ala ban long mo kum ki call record ki chat WhatsApp te saki
kaya yang ke travel detail te sabat ka DNA test ru te ka fingerprint postmortem report bat bon baki jenit ki janat ki ba don kam ban haban penbiang kita gede ban long ki sabut ki sakhi sabut ki baklan ban pen sisa ba uni lan e kan ni kala le ya kan ni kakam ngi sya jo i hapo ka ri India jongi lada dei hakino kino state lada dei hapo ri khasi jongi lene lada dei hakano kono go jaka bun baki breu kini kinong le kam sniu ki sya jo jamin baki sya laj sin baki laj tum tu kala ja la ja kan ka kes kala su trot kala tip su kalong kumno te ka ka daw ko pelong mo ka we ka de ka jing trot jong ki sakhi sabut te sakawai le se la bandai ba ki breu teng ki balaj ban sakhi hang tu lingba ka jing jrong jong ka por ban bisar te bun teng ki kelano ya kita ki sakhi mo teng ki kum kelano ya kata ru kawan ra ka jeng ba sakawai ru ka bakham don kam kolong ba na kaliang ki pulit dap ki simban toket ki dei ban penbiang ya ka jing toket ki dei ban le ka kurkom ba ka kani ka kes kan ya chakmat bat kanom ja kano ya ka ba kandon ka jing wet pedeng namari ka kesi kano ka kes ki rai be halor kita ki sakhi sabut kum kita ki evidence te ka an ka bishar kumno te na kaliang jong judge urai kumno ubishar kumno ya kaneka kes te bangi pe ha jing pan jamin ka jong uni raj kushaha manta ka court kadang bu ya kane kan sabishar te le se hakano korkom ka jing syam lada kalong hakata ka benta lada ki sakhi sabut ki telot te mo uru ula ban yo ya taka jamin te kata kalong ka jing bishar ka jing pej benia jong ki nong bishar tengah try prolog ba to katu pia yo hi khniat ijing sngthu ye bedai bat kini ke jing yo jamin te halor kani ka jing yo jamin jong ka sonom hi ka dei be jakata te wat la kala yo ru ya kata ka jamin om dei ba kala yo jamin kala alaj no andre kadang don hi ka jing syate jong ka kut bat ka hap hi banwan ha kanu ka por lada khot ya ka ban bishar bat lada ha ka jing bishar lada lap sisa lapen sisa ba ka don kti ha kata ka jing penyap ha kata ka krany ti kemud kala ban saset om dei ba kala alaj jamin kemud kala alaj no kum tu kamlong kum ta indrei ka kes kadang yaj mta le se na kaliang ki pulit kin pen biang ki jing don kam ki hangno ban pen klan shu kata ka kes te onda la bishar lada kan ni ka kes ka klan biang hadin kemud ka sanom ru kan sha kem bat kan saset kat kum ka kendon jong ka an ba kan saset lani hakano kono kin pen sitom jong ka an itu perlok yang mentah tangkat ni ngisi kenduk biang hakawai pat ka video kublai sibun